Daki hajar ngut ki pajbak ki lahyar na kebentaban sakhi ya ki jingplie pyrda ya ke lempung ya lek kai jong ke Durand Cup. Kabalalong HJN Stadium Polo haka artering nailar. Kumban syupun ken mau ba kanong ba shalong kala yok menta ka kenti ya ka buksiar. Ban yok ban penlong ya ka wei na ki jingya kun ki badai na ka benta ka group F. Jong ke ni ke lempung ya lek kai kabala rimha. Ha ka deuba Asia kabala kenjok menta sya ki shispa lai pelai teli ki snam. Ka jing penlong ya kene ke program pli perda ka long artat kumshi benta ba ka sorkar jela ka pli pa iba biang sa shisen ya kene ke stadium benanam jong ka jela hadin ba shipor kala don ke jing khang kherdap kumshi benta ban penbha nadu ka madan ban ya lek ka ya ka football ka jing siang thema ya ka jaka ban ya mare ne ka athletic track ka jing peniar shushu ya ki benta ban yo shong pet ka ki pajba bat ki wei pat ki kam Kongsan balawan ban pli perda ya kene ke lempung ya lek kai badan riu teli ke jing ya kun dei menteri rangba ke jela ukon rat ke sangma ringkat ke jing sakhilang ke jong air marshal SP Dharkar air officer commanding in chief ka eastern air command bat lieutenant general Ramchandar Tiwari GOC in chief ka eastern command bat kiwei ki program jong ke jingplie perda ya kene ke lempung ke kentup nanduk karwai ka siau ka put ka tem bat ki ka to ni ki program balawan ra ka kenhun ki sipai jong kari nang ta ka jingshat na ka kenhun sipai sik regiment nang ta ki praspa ngut ki khna bat ki sur jing rwai na ki nong rwai bapau ka jela kumkong gracie robme lampang bat ki wei haba pai syaga jing alek kai hakasngi sedang ke jing kun na ka group F Shillong la jong FC kala job da iwei la not ya ka Tribhuvan Army Football Club TAFC ya ka ni ka gol la tap da Wanda Jet kan sai ringklam tang hapo nyo minute balaya ka jing kun bat ka ni ka gol kala ne hadu bakut ka por ya lek kai Hari